Hadin gijing penilekai hagi babon telik iwan. Jong ga jing ilekai football ha ka shenong solaj rim ya ga bala penlong da ka seng samla shenong solaj rim hari boh district haga khat saw tari unopra 8,000 arab saw lalaban penha perdano igene jing ilekai football interdong jong ga shenong solaj rim hamadan ilekai jong ga shenong haga ni singi lawan ban IMC mi ginong ilam jong ga seng samla bat kum juru ye ginong ilekai kenthai bat senrang do ba roki marwe nyumre kurtong ban yekhon ha election MDC 8,000 arab san na umsning constituency na ka seng congress hak jingi dan lang jong uba LS sengkli ubri orang ba shenong uba M lapang ubri secretary shenong u presiden geseng samla usomla K sengkli bat assistant secretary usomla Mau Siang sengkli lempat kiwe hak jing penkot ya kene gelempung ya kabala penilekai hapdeng ki arteli jingi lekai kawei jong ki kenthei bat kawei pat jong ki senrang ka jingi lekai jong ki kenthei galong hapdeng ka rush hour persya ya ka Hooligan FC bat ka rush hour kala job da arkol la not persya ya ka Hooligan hak jingi lekai jong senrang pat kalong hapdeng ka ding bilat FC persya ya ka yai kentiu ha ka bagi yai kentiu FC kala job da saukol la laikol persya ya ka ding bilat Tuh. Kajingwan kejonga hakani gasngi banwan pensingan ya kani ka interdong tournament jong kasnong kadai shibenta hadin balaya slok bat kikun samla jong ka sports club hadin bangilaya slok hadin bangilaya kendu ngilaya pembek henti lang mamenta gasngi ngin sa penhap perdano ya kani tournament dengan dap da kajing sokmen ka bakraw nadu bangawan menemen step nadu bangayu i ya kikun samla kan thai bakile akai bat hadu mentah kejanmit kejing lekai ke internet hapring jong kini art ligi team de kalong ke aka ke basu tenat kalong ke ke bakmen ban pek watla kamadan ke barit Henry kejing lekai ke jong pi napek nadu ke kompasing nardu ki skill bapi lekai kapeni shisha bagi kun samla jong ka solat dream kidon shisha kita ki rang yelekai ki bakensai ki bangila ban sei na kani ka shnong bat kila ban kiuru haki kerdan ki baper dengan nget bakane ka interdong kandi kum shibenta banang la shushu ban sei ya ki kun samla ki bait ki jongi hap pleng kani ka jingile kai football tournament dengan ai ku play ya ka sports club kapala penlong ya kani ka tournament ka football kadai tang kamdei shu tang shibenta ban shile kai ban shia sotenat Henry kandai ru ko lat ha ka ba ki khon samla ki la ban pni ya sap ka phong ga jong ki bat kum juru lingba ka football don shibun ki khon samla ki balala ban seng ya la ka jong ka jingim ga jong ki balala ban sandur ya ki balala ban seng ya ki kam ki jam ki jong ki bat kham tamru ki balala ban sandur ya ka lawe ki jong ki tengai ka jingkit bok riang ya baro ki teli baro pratli ki team ki balai simbenta ha ka ni intedong jong kini ka shnong kabala peniat da ka sports club jong ka shnong solat prim tingai kubli pi baro bat nga shimru ya ka kabu ha kani ka janmit satang ka tu ka nisngi ngin salek mo ngin sapoy bangin rakhe ya ka Christmas ka jingwan jong ka jingwan longbriu jong u Jesus Christ ya kani ka slapathe tingai kubli ka Christmas basuk bakmen ya pi in advance ya baro ginong song ngebi ki kun samla ka shnong ka thaw hebro ko we ai ba kani ka snem ai ba kani ka Christmas ka bansawan baling ba ka jiwan long briu jong try nong patim jong Jesus Christ ngin sayo ya ka jingsok jingsan ha ka yinga sem na jongi bat khamtam ya ka jingkur do ringkat kemet ka bukot bakya tengam don shibun ban kren ha kani ka janmit Henry kaldeiru kamit ka baladum ka bakhyat tenga syukit bokir yang ya ki kun samla yo presiden jong ke klub ban kerpat yu ban wan syakmat ngadon ini envelope isong pisah iba khatsan hajar tengka ban no senyang ya ki kun samla jong kini ke klub te kublai sibon ipi baro kublai si hajar ngo ublai un kurku kudo alangi kublai sibon Belah kat tim gedung ini yang teri pok klub belala ya ban pelong nagasnem sekusnem ya kaneka entar dong kaneka entar kapten kejongi
Dia kena kapur kumba yatip nakaliang kajunga asu ya kaban ai kuplay ya baru kilong kemi kilong kepa ki punsamla ki bala yawan ban sakilang kanika dilek kai final kejongi kanika sni de ngaso ban ai kuplay pilang baru jadi orang ba dibedon hang ni kapor dong elam snong ya pi baru prakli kitim kunjuri kiken pay kibale simbenta akan ni kesnem te hang ni don iba Ricky Marweng dengan so banai kuplay ibala kloy ya kaban wan bania simbenta lem bat ni akan ni kesni hang ni yo iba idon sisa kata kejing dan kejing so tenat ya pi kum ki samla apo kasnong kejongi te kumba ngi laju yosneo lapti pro ba insa airing lene insa yakun hakanika ka MDC ka Bansawan dengan ba hakanika puro iladon ni kita kejing ais ngepa ane kejing no kejing harap kejing i nak bentar klub nak bentar jong pi kun samla pitip ba import long we ro import long MDC lene UMLA hindi lasno tilang nak bentar penyiarap ipi dekasong sa pi kun samla ba kejing kerpat jongaru mapin kumbai lairap ni siobha ban ailem kita keti kemon kediang Kami day bat kini arti di tim, mau siang idon arti di tim, dari kumbai YouTube bak kejingele kadon kejingrem bak kejingjob, tukum ta haka tuba poi siya katong haka ni kasini kelong tangni arti di tim. Dia nak kaliang jong na ku advasar jengpi na dap de kejing sungu kabakrau habang ya ka ka jinglong kejing man kejing pi kum ki kun samla jang kasnong kene kejing long kejing pi ai kan pau om tang hapo ke balang om tang hapo ke jang kasnong inde ai kan pau sya ki be ko pat ki jingele kai ki basabar jang kasnong kejing kan tu kalong api don kamsim kejing kamansim kejing sneu ba pimde ban sakut tang ha lasnong kum kuna school umde ban sa tang ha ka kelas 7 ni kelas 8 umde de ban poi sadu DAMA jadi long ha kata kum bagi player ke de ban long kumta kan jing sedang kan long na lasnong dia kan ni kasnong kan kentiu sabar bat sa du kiwe bat ki makam halor de nagali jong na ha kan kapur na kan tujur ya pi bapin samba bandon kata kamansim jong ka jing nya ka sport ka de kawai na kakam kaba penimjaya bro kawai na kakam kaba bro ba badon kamansim ban ka sport ban banang ya ka sport de bro ba sai ba klain ba kata ka jing sautu ka barik ban kot ka jinga ni to ting ai ko play pi atu de kitim te ha ka jing le ha ka ni ka si ka don ki jing ram ka jing jok te pi ka baram ro pin sem ai ka sapoi ka por ba pin long ki jok pi ki ba jok ro pinam snow sarong ba anangi kat hangi omdon kata kam de bandan api de bandan kam sim ka jing snow red kam sim ka jing snow ban ong ba ngam de ban sat kut tangani ngade persiang ban kiu seprang kita Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru giwe ar nyau lai